Unong yalam kaliang persya haying dorbar jong ke KHDC uba Titos W Khan uloong bekade ke kamram jong ki officer banyerap ye ki executive member knang bekinla ban ai ke jubab ke bebiang habadon ke dorbar. Haba keren bekilat pathai kubor uba Titos uloong ru ban namar keni kadei ke mangtingka ke balai banai kumta kin ompat la banyatai shipun ki AKA. Ya jubab iki cingkeli ki jongi tenrei ki babun hi dang re tengen ha tu ko boong hai notice re ha jing shisha hi kalau pa kum ki em hi ki ban ele ban kiar na ka ban tanon kam ya tu ru namar ba jadi ka kamram jong ki officer dari ka department bagi di ban penbiang ya ki jing tip nang bagi em ki di ban long well prepared bagi wan for the house. They ka full budget, kadai tang ka board of account. Hakaba ka board of account non pan lihi kadai tang ka banta ka tulok jong kinong tre ka baki pan ni ka budget ban pas tang ka banta ban seal ka tulok jong kinong tre na ka banta ka lai bana. Mereka full ka budget hi ka ban sestang ka session ka ban wan. Kemudian hakata ka budget session ngin sayu isai. Ki kita ki matrikam, ki kita ki jingtmu na kalian ka isi ka baka don ban le hakanika snem ka pementa hakanika mang tengka ka pementa. Nreya mentai kamu kam dadon kanu ka belum major lani ka bahe ka bangina ban yak tai ban yak keren ha ka bedai bakani. Maka dia tak kabut of